Ka jingpule na kitab u Joel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12 haduh ba 21. To ki jaitbynriew kin pynkloi ïa lade, bad kin wan shaduh ka them Jehoshaphat, naba hangta ngan shong ban bishar ïa ki jaitbynriew na baroh sawdong. To shim ïa ka rashi, naba ka jingot ka la biang por, khie rung bad ïuh, naba ka kor khem waiñ ka la dap. Ki jingdiang ki la shlei, namar ka jingdakaid jong ki ka long kaba khraw. U paidbah halor u paidbah ha ka them jingrai, naba ka sngi jong U Trai ka la jan ha ka them jingrai. Ka sngi bad u bnai ki la dum, bad ki khlur ki weng noh ïa la ka jingphyrnai. U Trai u kyrhuh na Sion, bad u pynsngew ïa ka sur jong u na Jerusalem. Kumta ki bneng bad ka khyndew ki khynñiuh, hynrei U Trai u long ka jaka rieh ïa la ki paid, ka kut ba skhem ïa ki paid ka Israel. Hangta phin sa tip ba nga long U Trai U Blei jong phi, uba shong ha Sion, u long bakhuid jong nga. Bad ka Jerusalem kan sa long kaba khuid, bad ki nongwei nongar kin ym ïaid lynti shuh na ka. Te ha kata ka sngi ki lymbah kin sa jreng da ka waiñ bathiang, bad ki lumrit kin sa tuid da ka dud, bad baroh ki phut wah jong ka Judah kin sa tuid da ka um. Bad ka umpohliew kan sa kyrsoi na ka ïing jong U Trai, bad kan sa ai um ïa ka them Shittim. Ka Egypt kan sa kylla ri kynjah, bad ka Edom kan sa kylla ka ri khlaw kynjah. Namar ka jingleh jubor ïa ki paid ka Judah, namar ki la pynphlei ïa ka snam ba lui lui ha ka ri jong ki. Hynrei ha Judah yn sa shong briew shi junom, bad ha Jerusalem pateng la pateng bynriew. Ngan sa pynhiar kput ïa ka snam jong ki, bad ngan ym pyllait jem ïa ki riewsniew, naba U Trai u shong sah ha Sion. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 97. To shet kmen ha U Trai phi ki riewhok. U Trai u long u syiem, to ka pyrthei kan shet kmen, to ki dewlynnong babun kin ïakmen. U lyoh bad ka jingdum synñia ki sop ïa u. Ka hok bad ka jingleh hok ki long ka nongrim ka khet jong u. To shet kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ki lymbah ki um kum ka pthing ha khmat ka khmat jong U Trai, ha khmat ka khmat U Trai jong ka pyrthei baroh. Ki sahiat bneng ki pynbna ïa ka hok jong u, ki paid bynriew baroh ki ïohi ïa ka burom jong u. To shet kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ka jingshai ka shad ïa ki bahok, bad ka jingkmen ïa ki babeit ka dohnud. To shet kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ha ka jingkynmaw ïa ka jingkhuid jong u to ainguh. To shet kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 27 haduh ba 28. Katba U Jisu u dang kren, kawei ka kynthei na pdeng u paidbah ka la pyrta jam bad ka la ong ha u, "Suk ka kpoh kaba la pun ïa me, bad ki jymbuin kiba me la buin." Hynrei U Jisu u la phai ktien, "Kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien U Blei bad kiba kohnguh ïa ka." Ka Gospel jong U Trai.